Kaseng Tremont Sngobha ka Neutrap Integrated Territorial Organization Central Body kalai de jingtho shaka Chief Secretary jo Jila Meglaya ka kong RV Suchiang ban ujor halor ka jingpedan kam baklai ki kali sarkar kani kaseng kalong bakam ya habi e ba hukum ke Jila Meglaya ha ka baka sarkar ko ong bakam dan pisa ban si ka tulop jeng kinai kai hindai kala apat ban pensep e ka pisa jo upai ba na ka benta ban pedan kam shimet ya ki kali sarkar da kirang ba officer kani kaseng kala dawa baka sarkar kade ban kintu jore barok ki he jo kitna sarkar banumsha dalai ru ban pedan kami kali sarkar na ka benda ki kam shimet jong ki rangpa sarkar kumah ka ban leyo lani ban le on school khon kani hasil kajing ujor naki pajong song beper ba wat ngi ru ngilap hede ka khamat ba ngindal ale chiki department ngam kwa ban pempau kor kerteng kini department ki bamdan tangga kali sarkar ban le wat jing tip lane ban wat survey henry don pat hangni ki officer ki bapendon kam RR laila ye ka kali kaba su jokor menakane dang shan ngi I ba shikajing ya tho kilong he kila pendon kam gi jeruan shriak te kani ka bangim la ban pedang badai kani ka penserwa kai ya ka pisa jong pat ba kaba su thamula lai long ba kani ka sarkar man ka por bisa I ba ong ba kamjudon ya kata ka sufficient fund lane kamjudon bisa ban siaw ya tulop sarkar ban siaw ya kata ka tulop sekinong hikai bat kimdon bisa ruan penyat ya kini ki kalikit nong pang te hendrei ban pendan kam shimet pat ya kini ki kali sarkar kidon ka bisa te ban te la kam ya gani ka jing pulut put jong ba sarkar ngi dawa pa barokhat kini ki kali sarkar kini ka MDA government kala de ban bar ban khang sendan ya kini ki kali sarkar ban lechpo airport shopo railway station shopo bus station shopo cinema hall shop sha yo shahat bat ban de chawru yagi khon jongki shaskun